Kohimen kopara bayi ha utrai Jesu Christ. Niosno naka jimpule naka kitab Leviticus Shapam ka Jubilee. Jubilee kalong gapor bangi Yasut bad ya baro. Jubilee kalong gapor bangin isne ya baro. Jubilee kalong gapor bangin te ya ka jinyate kam scam badu belai. Kajingko jangu belai man gapor kalong bangin nang rungno ya ka jinyate kabajan badu trai daka jingid kabapalai. Ngide ben penroy ha ka donur jongi ya ka jingid ha oblay. Badu trai wanchangi ha bon kilat kilendi ban penpa ya ka jingim ka jongi. Ban pen kerpang ya ka jingim ka jongi. Ban pen sle yani. Lese kalaban longa sur basawa lemba ka ktinu trai. Lese kalaban langga sur basawa na kibayi batoin jongi. Lese kalaban long lemba ka sur basawa daki bahalor jongi. Kohiman ko para utrai ukwa bangin yajan badu barabor. Henry bunsin kaya ka bajia ni kendai ya ka sur basawa haka jingim jongi haka skor jongi haka donur jongi haka mensiam jongi bad bunsin ni kendai ya ka sur. Niusno haka gospel mendagasi. Shapam u her tetra her andipa. Ubala yusno ya ka sur. Kalba udang im haka pop. Ula yusno ya ka sur basawa haka jingim jongu lemba u ya anis nong pin baptist. Henry ula set ya ka skor. Ula set ya ka donur. Ula set ya ka mensiam. Parsha ya kataka sur bad ula set pin ban ya kataka sur. Ula set ya lade bad ula pasetru ya ubala pensawa ya ka sur. Bonsin ngidon kaneka jinglong hangiru. Habaka sur jango belai kawanshani na bon ki lat ki lendi na bon jai ki tulang ngipat ngi persyang ban set ya ke skor jami. Ngipat ngi alestom ban kangla ya ka sur ban katai yani. Ladakali hato uherat ulayosno ya ka sur jango belai hoy ulayosno Henry shimlale. Ni rungi longe bayosno ya ka jinbata ya ka ketino trai bonsi. Ni shashkor bonsi. Henry ya ka jing shashkor jongi kamju seisto ha ka jingim. Ladangi puson nadu ka por ngilas tamban kena samla shadu ki ramba ngilayosno bon gi jingitu kana. Ngilayosno bon gi jimbata ya ka gospel. Nilayo pedian ya ke jingsneng jingkrau na ki bahalor jangi na ki bayi batoin jangi Henry bonsin ni snga shisnga Henry nimjule manga por ko himen ko para haba kasawa ya ka sur jango belai haga jingim ga jangi ni don kam ban le ya kaba kasur kabata hangi ban le habani yusno ya ka gospel. Habang yusno kaktinu try, ngidemen puson, kae kaba kaktinu try, kapasyaw hanga minda kasni, bangadeben le ayu, uheret ula bakala hakataka benda. Namarba ula bakala hakataka benda, warhaba ka suru try kalawansyawu, kae kabajia, ukilalong unong penya brio. Kohimen ko parang yusno, uheret ula pelong, iya ka jingkawai. Ban lekamen bat ki menteri jamu bat ki syakri jamu bat ki ingasem jamu bonsin ka jingkawai ka penkala penban syaka jingsosi ngalaban nong don arjait ki jingkawai ha ka jingim jagi ka jingkawai ka ba jingim ka jingkawai ka ba penya
Bun sin ko himen ko para hake jingim ka joni ngi pelong jing kawai. Habadon ki snika jongi kun ngi pelong jing kawai. Habadon ka baptisma jongi kun ngi pelong jing kawai. Habadon ka jing shongka shongman ngi pelong jing kawai. Haba ki kun jongi ki pas iya ki exam ngi pelong jing kawai. Bad bod habang iyo ki kam niyo pelong jing kawai. But born sin ni pelong jingkawai. Ni don come and kili alade. Hato baro ke jingkawai kabang ni pelong. Naga benda ki bayi ba toin joni. Hato kate ya ke jingim. Hato ka yarap ya ke jingim. Ne ka penjot ya ke jingim joni vai. Ka jingim kalong ka ba kordor. Ka jingkawai kaba ai jingim ngidon kam kaya ka jingkawai kabala banai jingim kane kalong ka yukirish bakui ka yukirish bakui kalaban ai jingim yagi henry bon ki jingkawai janga parte haka jaka banai jingim ka penchot penban pe ya ka jingkawai bala pelong dau herer na haka snika jogu kaya ka bajia ngakar menbe namar udeus ula samkia ula pinska bhai ya baro ki shakri jangu ya ki mentri jangu ya baro ki rayot jangu daka bas samkia mauru ula dikia ula buai yanda ula buai la one shot ya kakun jong Herodia haga jing buai jangu ula snawatan na dia ka jing shot jonga Salome Bad ula dono ya ka bor perkat nama ula buaid. Nangda ula keren bun ki kendin. Ka kendin ka ba penjot. Ambe ka kendin ka ba te ya ka jini. Don bun sin haki inga sem jongiru. Nge pelong ya ka jingkawai. Nangda kisam kian. Ban penska ba shushu ya ki nongwan ya ka jingkawai. Ya ke bala kot bala wer buon ki jingkawai hagene ka juk ka ba menda ka penpoi penpan yangi sha ki jing sosi buon ki jingkawai kam jut te jingim buon ki jingkawai ka pencha jingim lese upa ulale na kano ka jingkawai ula buai nanda wan pai sharing nanda kalokan kelibale meslam nanda unstang ban keren lai porukam kayalam penban shaka jingya kulma nanda baro armud kinstang ban keren ya kekendin kabamyaha kapoy pa shaka jing pencha katengah kanong ngam kuashu ia menado mendakasni pet non nayi nanda kakemi kan stang ban kro ye kikun da ka ba pasiao bun ke baro persya ya upa kung ka Herodia kala pasiao sya ka Salome ban pan ya ka kli jogu ya Anis Baptist ka kemi kan stang ban pasiao ya kikun ru ban pan ya ka kli jogu pa ban yo jing karsya kane ka de ka jinglong jong bun ki inga seng ki bajot naga benda ki daw bare naga benda ki jingkran kana ha ka jingbuai ka penjot ya ki inga sen tinaga ta daw ngala ang ni donar jai ki jingkawai ka batte jingim ka jingkawai ka ba penjot ka ba penia penia ka nega jingkawai jumu her kelastang ha ka jingkabai habala di buai ula khat yala de ba ulong siem kanjiayu lada kaneka kinna kapan ngakwa balong siem uhaban ino ya kashuki don bok kata ka kinna kalapan tangga klejong ya Anis Baptist namaru ya Anis Baptist ulawan ban iyaphi nagabenda kahimajo ubale ko himen ko para kumkene ka jinkula ka jia hakinga semjongiro kumkene ka kendin ka jia hakinga semjongiro kumbangala ang Keinga sem ka jingkomen ha keinga sem kan kelasha ka jingsosi haba omdon jingsut omdon jingyat teleshu
haba ka sur ka ba sawa kau Herod ba pishong san ba katanga jogo para jome shimlas nga ula pensan ya lade ula pensan ya ka pop pe ya ka bainong jong ka pop kalong ka jingia ka bainong jong man la ki pop kalong ka jingia ula penia iawu Yohanes Baptist hadin chipor arpo kato katne snem la beno iawu nakarijongu shajingai ula ino ula duno yaka jinglong skim kabainong jangga pop kalong kajingia kabainong jangga jingkawai kalamakor kalong kajingia bonsi habangi pelang ya ka jingkawai kakane ka juk kabang menda bon gibriu kestang ban ngop hakane ka jima bon ge longami bon ge longko paru kidon ge bayad dilang kiat hayinga sen kum kata ki inga sen ngilla ban mudushu kan poishay lese don ki inga sen baro ki kon ki tiranga ba ki mi ki pa ki pelang jingkawai ki mat kindia kiat kan sejiayu kumda ladang istang ban pensluria kum kini ki kam sniu shisin ka kia ka stang ban bet ya kan jingko jogi inga sen kin mau ko himban ko para kalong ka jingstan jonga jingchot nama ngin kran bon ke baro kalam das no tu jingul kum u Herod kin mau ban puson mudur kum no kita baro ki nongwan jingkawai kila leipai da ka jings no diaw mensia ka jingkawai ka yalam penban yagi shaka jings no diaw mensia shaka jings osi bon ki jingkawai jogi ka yalam yagi shaka jingchau ma hakane ka jikka ba menda utrayu kran tinga yagi vei pai veiru ballong ki ba kusia ballong ke ba yada yaka jingim jogi vei haka jimbuai don ki ba pen hakon haka jimbuai ki don ki ba le be jod yala ki jong ki himen ki para ne ki kon haka jimbuai ki rep ye ki wei nanda sapoi no shaka jimpen hakon kane ka de ka jimma ka ba ap yangi lada ngim imba katkum ka sur jong balai ka jimma ka ap yangi Malake jingkawai kan kala shaka jingsosi lada pis sam kia haki inga sen yaki toke bela buai kin stamban kata ya katanga jopi yaki kon jopi but kan sa yalam shaka jingchot shaka jingpenya priu ko himman ko para pediang yakane ka surjo ko balai na khabinda jongi vai pai vai duai ba nginum pen kala yaka jingkawai jongi shaka jingpenya priu ngin vansha ka jinka wai jumu jisu habau jisu la yala de ngila yo ya ka jinka wai ka batte jingim kane kalong ka yukirish bakui to ngilong ki kul ki ba wat ya kane ka jinka wai ki ba idi ya kane ka jinka wai kumba fisherman ta ya ka mas bakui ka kane ka online ka jinka wai ka batte jingim ka ba ai jingim you don't come ha ka jingim ka jogi to ngin duai lada don kino ki wei pa ki jingka wai ke ba penja diemi ni nai tino hau jisu ki pan map no na jisu ya ke jimling da sini ujogi kenamba ni num long ki kon ke ba penyap ya ki wei ko jisu ngis no mo yemi ni ya ro yemi ba ni ai ti hame ya ke jingim jogi menang shimti pura menang pelok yang ki kon ke ba tai jingim ki ba karshan jingim ki ba yo jingim na me na ke yukerish ba kui Enya ro otrai Jesus Christ. Amen.